Uba Ardan Miller basayamoit ubade uway na kinong mikmat ubala pau pha haka jela ubala longteng kum MLA but MDC na kanong kram constituency ubala dap longteng ru kum CEM jongka Khasi Hills Autonomous District Council mentaka sengi ka Santarik Urisau lengba kilat pathai khubor ulapan bana paiba bola seng ya kaseng sain hima kabat thmai haka jela kabala ai kerteng kum ka Voice of People Party lane kabala khot lengkot kum ka VPP hakabala khlidu ya kate ka seng doba Ardan Miller basayamoit kum president bar harangkat kit khot kibala rangba kiba kunthub yu Dr. Kara H Sen ubade u professor ubala shongthai jongka Saint Anthony's College kum vice president u Dr. Vicky AJ Sengkot ubade u assistant professor ka Nehu College haka Commerce Department kum u general secretary u Dr. Batskham Marbo ubade u assistant professor jongka Science Synod College ubalabat kum assistant general secretary bat kum u spokesperson bat kiwe de ki rirong ba kibla yasnok tilang bat kate ka seng sain hima kabat mai haka jalla rirong ba kibadan ye kamen sim ka basofia Nimla ban shu kaprip lani ban pai no dendet ye kai ke bangi ye ke jinge ke jinglong ke jingman kabadon hapreng jungi hagani ke jela kumbagalong menta pat kumbangi nyitip baro baga jela ji ka la kenjo san post nem holu snem banwan aga jinga linti ka jong ke jela ndrei galong ke basngusi bahabangi pai syabaro kilian di baga jela kajungi ka yang arsu te namar kani ke jinglong ke jingman kabalong hakani ke ri ke jingi namar ke jingbam don jong kata kamon ke scam jong kita ki nong yalam ginong sinshar ke jingi bat ru ka jingbamla jong ki seng sain perthei ki bala don hakani ke jela ke jingi pan Dre kat kum gajing angnur ke jong pai ba mangi kum kiri rong ba nilai rai bangin thau no da ka wei seng san perthei drivery le ni rilu ka ba thamai but on khot kerteng Voice of the People Party le ni linkot VPP bangin la banon ra e ta ka jingkala ka sinshar ka khara te ka jingkar pat ka jingi ye ki pat ba ka lo Wan bani shim bentalang, wan bani don bentalang. Haga banuran ra ya kata ke jingkala haga sinshar ka khara. Bat ni krendu da bas scam ka basai. Baga jing jit ke jumpi ya kani ka party ka bangi la penpara haga ni kenti ka bamta. Kade ke jing jit ya ke jingkala ka bashisha ba ka bapura. Namar kampat jiran watang si sendu nadu bangiyo ela ka jongga jingkala bagi pai ba. Nadu bangiyo ela ka jongga jela bagi pai ba kinwan ra ya ke jingkala. Datang apa jelam Meghalaya bam juron kata ka bangi ong ka tin nong way ka anti incumbency factor. Te ai ken ba kani ka kenti mata ki pat ba ken wan ra e ka jingkala. Ba kan long sha ka ta ka jingkala ka bakura. Ka jingjit ya kani ka party ka ba thmai ka bangi kula. Ka deru kata ka bangi wan ra e ka sinshar ka kharar ka bas khot ka ba khmane kata ka thong ka jingi. Banon ra e ka sinshar ka kharar ka khot. Kani ka jingjit kan wan ra ru ya ka strong leadership ka bangiong strong and decisive ka bumut ba kinong elam kibaron ka sarkar kila ban shime ka rai bade ban rai haki kep ki bangi ba ki sarkar kimla ban shime ka bakum ka takarat pat ka jingye tuli hapo ka jela kata ka dei ka bangi ni ko ban penra ba ni ba kani ka long ka khubor jong ka jingkar man ni ka chakru ni ti bahar ko bangi ong ni smothu ya kata ka rupom perkhat jigi pai ba ka dis ki pai ba ki ling a ki pisa ka don ka jing slow ting ka don ka jing slow artatin ka don ka jing bam ya bet haki an ki kanon nang ka jing bitar jigi khun samla but dei na kata kata ni smothu shine ba ki pai ba kin ai ya ka jing ka shan ka ba klain ka jing kumba ki angnu ba ngai ba ma pi hang ni baro ki beron Fisngu tu ya kani ka sur dan ni ka jekran sharum shanai. Tingim don jing artin. Te mo kumba kadon ka jing tho. Ese haka Bible. It is written in the scripture that the love of money is the root of all evils. So in the case of politics and in the state,
corruption is the root cause of all the problems. Tinamar kata-kata ka thong go jing ni kwa banwan ra ka sinchar ka kharar ka bakoi. Nyin pun su thu ka ni ki pat ba. Baga jing bam sap ni ka kam bam sap ka de ka daw ba ka ba pelong ni kumni. Ti mangi ru ki pat ba nyin dei ken pan pek lani ban ya kren ya ka bor pisa tang ha ka por election. Nila keren ngin sawan ra ki policy ki bengi ni keren ngin me keren ye kam bor pisa ka por election ka ba ki kertong ki wan terwas ye ki pai ba le si sana jar si oja ka ba lut no ang tu ndringin wan ra ki policy ki balong sustainable lani ka ba ye kersoi ki ta ka jing ka kamai ka jing jigi pai ba dan shibun ndri ko mo ong ipi ondangi la launch ye ka party au banai November ngin sa spell out ye kita ki programs ki policy ki mat ki bangin bu manifesto ngin sa spell out ye ka vision statement ka jingi idon sibun ki jing pre ki banga karpat ye phi ki prok bokini sha pani te yamanta nge kani ki jing thu ko jingi bangi khot ki bangin chu panbana ni ha ni party achura ko to khubori ki pai ba ki griu ye jumi ha ni gari jumi ba kalau ada yang kau ini bangin kini ada keti syakata berjikla. Amang ilak syuyo so berobor ni jukren berobor kam tam nak kalian kena samla. Ini di samla orang ba. Ibangi acup ni pai acup niya ini syui tan kajikor kajinam. Rei bangin siempre ke lingkor bangin ra eta kajingkala bade ngami bandon menu menwan syakmat. Ketika ni kewi kena aku kam tam yang apa punya snow bangin di party. Bangi don kata ka jingkermen. Tak ada kebenikong, berkap ar kedai lembaga kedai parti pembela orang presiden Ahmad Bag, hakili kinjat tayo pernah bersewan dengan sepensyai susu itu policy terekam kejuri. But kawai ke pengasupwa pengacuan yang ke message ke kinjat ke belingkot beros kat tu ni gaji ke pai pra akan jelas kejuri lembaga political party berpikir lebih baik lah orang bah kaya ke jingkela ke pangin merak membata kami ke regional party apun belah ke regional party. Kini kedai kelak ke kabuyang ini bagi ban semua tu. Ba kumki nong teput nami kumki electorate ni dei ban semua itu politics ba ngim nungla ban wanra kanu ke jingkela la ngim ai ke mandir ke purai ke way ke party mai ba baskem disco person juni la ong baki pun ke regional parties ki benar hari India berapa way kinda pe ke nuksa ke jongki beli bekila ban wanra ke jingkela kedai baki briu ki nong teput baki electorate jongki hikila semua tu bakinda ai ke mandir ke pura ke pakai ke way ke party accountability ke kajing clear kadon but kasyok ki pai baru dada kadi ke party kam abak pi wanra ke party ke mandate la dia kata majority dada ngimla men perform udai pai ba u start u banwengi ke party lu syuru kata kan buat ong hakani darka hakani ke tenti ke pemerintah ti kani kajing launch ke jongi ke party lu ni wan daga jingkermen daga jingkentu ki pai ba ki nong song snong ki pai ba jong kani ke rim khali ya ke jongi ba tong ini snok tino nang ni syakmat ba yundum la syuban keno inu namar hakaba khaddu hi ladaki bakla tamut kan sadon ka repercussion yaki khon ki ka pateng ka banang sawan nang ni syakmat ti kani kala ka kabuli ni bangin shim kani ka libor ka khia ha ki terpai ki jongi bangin wan ra ka jikla namar radangi feel hakani ka tenti ka momenta mengisu ong no ar pulai namut hanga hi ke jingpet junga shimet himnu ma shu badrika ba kamot kala adir ke pori hinyele stang bat nu tikata ka ke jingkeli ke banga abu haki para fight ba juni ke i para nong song song jing ba kani kala ipi ba kin wan ra kata ke jingkela